Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. U MDC jong ka National People's Party na Mudop Umladang constituency, u Bah Thombor Shiwat, u la shah jied ban shimti biang ïa ka shuki Chief Executive Member jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ha ka wat kaba lai da kaba pynrem ïa u MDC jong ka Indian National Congress na Amwi Khliehtyrshi constituency, u Bah Madanbai Rymbai, katba ki MDC jong ka Voice of the People's Party ki la kyntait ban ïashim bynta ha ka election. Ïa ka election jied Chief Executive Member la pynïaid da u Chairman jong ka Council, u Dr. Sanki Shangpung, ha ka 28 tarik u Rymphang 2025. Ha kaba ka NPP da ka jingkyrshan jong ka UDP bad uwei u MDC shimet ki la pynïeng ïa u Bah Thombor Shiwat kum u kyrtong jong ki, katba ka Congress pat ka la pynïeng da u Bah Madanbai kum u kyrtong jong ki. Ha ka jingïathep vote da ka secret ballot, u Bah Thombor Shiwat u la ïoh ïa ka vote jong baroh ki MDC ka NPP, ka UDP bad u MDC shimet kaba long 17 vote, katba u Ma Madanbai u ïoh tang lai vote na ki MDC jong ka Congress.